ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ka National People's Party kalakop bahkan job daga besok yang election Shiteng Samoi ha Gambegre Constituency. Ha kurwa balapha shikilap thai kubor uno ai ktien jog NPP ba Himalaya sang peliang. Ula ong kumba kalong menta ka sur pai ba hi ka kwa ban penjob ya ka kertong jog ka NPP ka Mehtab Chandi Sangma ka badiru ka kurem jong menteri rang ba ka jila konrat kongkel Sangma bat nalor kata uba sang peliang. Ula ongru ba ka jinga khun hakani ka election kan long bed tang hapedeng ka National People's Party persya ya ka All India Trinamool Congress ka bara penyang ya ka MDC kan thai ba marway jong ka Garu Hills Autonomous District Council ka Sadhya Rani M Sangma ka badiru ka kurem jo MLA barem ka Rang Sakona Uzenet Sangma. Ya ka Gambegre by election ka election commission kala notify ba on pelong ya ka election by election ka khalai tarik 1 November te accordingly nakaliang ka party jungi ngila ai ticket ya ka madam Chandi metap sama ke badai ka kurim jong chief minister jungi kondol sama te ngangit ba ka jingjop te kan poi bet ha ka madam Chandi nomor ba ladon bon ki kam development ka ba ngilaya le ha ka than Garu Hills Brockway nakaliang ka sarkar jungi ka ba punya do korat sama ulasna bon ki surok ha ka than Garu Hills Brockway ki jingking nang ta ki madan le kai ki facilities ki ba dewan ai se ki pai ba tarun bon ndai kendit kensan man hakane ka wan sa ka jing sli ha ka jing sli ka ba 4 jujia ha ka than Garu Hills kum ka tu ka jing sli ka sarkar ha ka jing punya jong konrat bat ha ka jing khmi jing pet jong ula ai ki jing erap ki ba le se 4 jupoi menor se ki brio ha ipor iba khandiat ka tu ka relief ka ba 8 poin nakaliang ka sarkar nakaliang ka department revenue ro kalapoi tikna ba kibri ba syamlanat tengangai kini baro kinwanra ya kata kasur upai ba kasur jong upai ba kumba kalong mentaru kadai kasur ka ba kikwa ban penjob ya NPP candidate jongi de kumba pitip ba matangi ngiladon lupa lai phowei ngot ki MLA hakani ka sarkar de don bok ba in job madam Chandi de kamut ka nomor kandang kio kan poi lai ko har de la ngi pet shaki opponents menta ngi soto ba undon uwe candidate na ka congress bat kawe ka candidate na ka TMC Tega TMC candidate ka Madam Sadhya Rani ka badai ka kurim jong Janet Sangma ude minister barim nalor bakalong MDC sitting MDC menta te hakajing pet jonga ngatara kajing yakun kan long hapadeng ka NPP bat ka TMC namar nakaliang ka kongres ngatarai kaladon kajing yatan telai benejit kandidat de angit ba kumba kalong mata ka situation ba ka kongres kamdon ha ka race ndrei kabala ban aireng ya ka NPP ka dei ka kandidat na ka TMC